Kublai pi baro at ngapediang snobhai pi Shahkem ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralog Kawei ke video lengkot kabala sapriang hakiran san social media la ban yo iya Kawei ke kentei ke bakam yelati bakade ka gunda ni kata ka dekat di kanong pentrim chong ka Bajrang dal ka seng shitnyam ki Hindu baka tim katra ya Kawei na pedengki angut ki sister ki bala Shahkem dangshan hakat jala Chattishgarh ki badai na ka jingas lok jong ka seng reunion Assisi sister of Mary Immaculate laban yoi hakni ka video baka ni ka Dkhot kentei ka Bajrang dal baka tim katla rengkat kerakti bat mutro ban Kura yu Briew uba Shahkem lang bat kini ki angut ki sister u Sukaman Mandawi ubala wan semran lang ya kini ki langut ki samla kentei na Narayanpur district Chattishgarh Dkhot railway station long ba kini ki samla kentei ki dei ki pamut bandai tangkat bat kini ki angut ki sister Shakadongba Akra ban trei kum ki nong shet ha ki convent jong ki sister kum ban shupen kan mau ka jing Shahkem jong kini ki angut ki sister ki bana jala Kerala handai ki batray mission pat ha North India kadai ka baklam nong rem namar la shupharab ju board da ki Dkhot ka Bajrang dal ba kidai kita ki nong ra bor ki nong di ni ki nong shalan Briew ki bakula thok ban penyo kam ya ki Hindu tang ban yo pan kalanyam Kristan ju board ki kat ba ka jing sisa pat ka long ba barok langut kini ki samla kan thai ki dai ki Kristan ki ba sa khon swet ki ba dok bat barangli ka jing kem baklam nong rem ya kini ki sister ka dai halor FIR ka bala file da ki Dkhot ka Bajrang dal bat kadai tang ban yo pan shitom pe anya kumbala june da ki Dkhot ki riusit nyam Hindu ya ki wei pat ki riungai bat ki nong yalam nyam Kristan ki batri hakaleng ka briso wan chong utrai ha India ka bi i melung bat i shong blai e ban yo i hakni ka video la da phi pet ba ka dei ka jing pen i jong ka ni ka sister ya ka jinglong bat ka min sem Kristan ba shisha jong ka ba shupalei min sem bat long jar jar khlem pen phai ka tin shikan tin ro handai ka la shudwai hapot do not kat ba ka ni ka kunda Bajrang dal kadang kenroi bat tim tla ya ka lengbal ka ni ka video ka perthai kan yo ilut ya ka jinglong be itrim sisa jong kita ki Dkhot ka Bajrang dal da ka habaki encounter ya ki Kristan kum ki minority group ha India la yo i kum ba kan ka Briew kan shungut li ya baro anward hakabakut wada pedeng ki jingsa penchitom ben jong ki Kristan ka lengkri India tang ka wengi dei ban kan mau ba kum ki Kristan ngim dei pat ban pen phai da ka basniu ya ka basniu hendai da ka babha ngin shubo pat ha ki jing tuai ba uplei un bishar un ma ba un ai ro ka bainong ka babha tam ya kum ki ki Briew ki be isi Kristan ka mens kan ba kani khakawi ka sin kani ka Briew ro kan seperti hiu Jesus Christ kum nong pen em chongka ka tin uplei na Lukas atulai atu sa ko pen kan mau ya ka jing tuai jong ujisu Schwab un sha pnya phalor ka ding pna hapden ki angut ki du dakan u jisu ula ong ko pa tuma yaki na bakim syam tep ya ka ai ka bakile ngets kan bakani ka sister ro ka duai ya ka ni ka jo ka jing duai kat bakadang Shahkem ha ka ni ka Briew क्या समझ है बोलेगे कि लगाओ बोलेगा नहीं तो मुंह तोड़ दूंगी मैं बता देती हूँ मैं जब अपने बच्चों से बात कर नहीं है समझ में आया वैसे भी तुम लोग ना दिमाग खो गूंगे बन के बैठे रहो गूंगे हैं बोलते हैं ना बहुत सीधे हैं हम लोग बहुत सीधे हो ना तुम लोग हम लोग गुंडे ही हैं To follow Jesus, no turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me. The छोड़ने आया बेचने आया है यही काम कर नहीं कहती हूँ बाहर खींच के ले आके मारूंगी बता देती हूँ रोड में behind me. क्या है देखो तुम The cross before फाइल है देखो फाइल को me. क्या No समझ है turning बोले मैं जब अपने बच्चों से बात करूँ नहीं है समझ में आया वैसे भी तुम लोग ना दिमाग खो Paralog play shibon ya kapor chong pi singoba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video